Hadian baka Khasi Students Union Umsting Circle kalayo opdiang ya kajing ujor naki katu kaningut kisamla puli Kristan jangka College of Agriculture kerdam kulai halor kajing keno balakhang ya ki ban penlong ya kajing mani blay hapo ka compound jangka college kinong yalam kaseng mentagasngi kiralet ban ya kendu ya udin jangka te kajaka puli Professor Ram Singh banekran bat tuklar halor kani ka bantah. Ya kakenhun jangka KSU lalam khmat u Presiden ko Umsting Circle samla lestar nongbet rengkat pat ki dekhot kaseng. Katkum kejinget hu jangka seng ki samla puli Kristan ki bala ujor ki laong ba kim shamla sha ban penlong ye ki jinge seng ni jing mani blay hapo ka compound jangka college. Ndre ki hap ban penlong ya ki jinge seng shabar jangka campus ha ka we ka jaka ka badan hajan ka klau bat ki yeng ja ki bala sa shra. Habakran sigilat pathai kubor hadin kajing ya kendo usama lestar nongbet uloong baga seng kelapan pau ya kajing sengokia bat kalamaham ya udin ba umde bandan kanu kajing khang persha ya kinu kisamla puli halor kani kajing mani blay jongki klam dan yo ya kan yam ni kajing net baki bot uloong ru ba ka seng ka sengau lengo ba hakipor le kemen jogi weipat kinyam kum kaduali laju sya ban penlong ya ki program ba pher hapo ka college ndrei ka basngau lengo kalong ba balepat lakhang persha ya ki samla puli Kristan ban penlong ya kajing mani blay jongki usama lestar ulaya thu ru ba ha kajing ya kran bat udin layo ya kajing kular ban nang ni shakhmat anam don shu kanu kajing khang persha ya ki samla puli ban penlong ya kajing mani blay jongki pat bakin la ban penlong ya kajing ya seng niam hapo ka campus jongka college. Ka KSU Umsting Circle kalau ong ba kandang beteng ban pet ngor halor kani ka kam bat ban penti kena ba ka hok joki samla puli hakabaya dei bat ka jinget nyam kanlong ka bala buram bat ka bayo jinyada. Ya, takasngi arsantrek benaime acara pendreo nakaliang keseng nakaliang jongi ka Khasi Student Union Umsting Circle ilawan ban kundo ya udin jong kani ka college habi dai bat kajing le don bor ka jong u kajing yurat jong u ya kajinget jong ngi ki parado prasnam bat kumju ki khna pule jong kathan chitei la mingi hakajing ya kendo batu ila penpau ya kajing sngodiau berkunjuk kajing persya ya kajing le ajungu hakaba ukhang ya ki khna pule jongkane ke college man penlong ya ka jing duai kajing yero ya kerteng jong blai ha po kani ka campus ngilap bat ngisham ba pat ngi danru kata kajing lingo apa khrau alo kajing le jong neudin hakaba nyok jing tip ba kiwei ki le niam kisat penlong bet ang ni po campus pat ngi iru ba ki pandet ki ba phong ya ki jan stem jan rong jerngam ki wan hakane campus kamdan kono kajing khang nakaliang ka jong u dari mentah kajing kran pat unge udin ukhang persya ya ki nongilam niam jongi menrung hakane campus bat wat ya ki khna puleru ban penlong ya kajing duai kajing ruai hapo kani ka campus hendrai da kajing persya jong ka seng ba jing kenduk jong ka seng mentau la ayangi kajing kular ba unung khang shu unung persya shu bat island no ya kini ki khna pule jong kani ka college ban kin penlong ya kajing duai kajing mani jing ki ya ublei ya jongi hapo kani ka campus bat kani ka jong mi jong ka seng ru kalong kajing mana ka ba khatdu ya u ba unle kumini jat kam ki ba unurat ya kajing net kajongi ki parabanget ki student jong kanika college but nang baga kanika kurwo ni ai ni pentep ru shu bakane kan dia jing mana ka bakhadu balada udang nut ban khang biang naliang ka seng kin simpat aku ka sen jam ban ai jing slen ni udin
habi day bat kajing yurat jungu kajing let don bor jungu hapok ko ne college ngitep hang ne hapok college ki bon hi ki hoi ki don po mainland India ki pule hang ne hendrai ki bon ru ki khna stila mingi kum ju ki khasi jungi par prasnam te kajing khang jung uhi kadai kumangi yo jing tep kadai ba ya kajing kristan jungi hendrai kuman span rap yang ngilap pat ngisham ru ba ya ki jing le niam pat usha nuksa haba play ya kano kajing play hang ne hapok college ki pelong be kata puja ni diwali ru kane ka building ka thanai kliap holi ru kajing le jing rkhei le niam ka don hendrai balai pat ya kajing le niam kristan jungi uni ugin ukhang te kane kajing wan penduk jungi kalong kajing persya ayu hello kata kajing khang jungu bat sa sin kuman benrap ula ai ru kajing pular manang ni khmat kunum khang su